parlok hak man kong ngi pan pau ke chisongo yo ble trakarat hak ba sai sian pat wala penisha bing ye phi bat kum jor gi pai pai we pe we te kan gi chi sham ge jongi pa kan ni kalong mi kalapan pai kalapan thang sai kan siam ge jongi ban ge i we pe we ki ban yo i ki ban sakhi ye kan ni video ki sto kham ha ba ki bata nakaleng gi jongi long mi kalapan pau shangi pat kum jor shapi we pe we ki bai i ye kan ni video pa imla pan phla ade ban ye thu ye ki jing sham paro handrei i ong pat balada don pat ki pawan ye kendo pat i india thu ya ge jing sha ya ke ga balong ya ke ga bacha ha ka ba ye dei bat ka jing yo le bakala ye khon jong i te pe sakhi ba phi pa ba ke ga bacha ke ga balong anget ba da ka le ga jo phi pen ye bo jing doi nam sa ka ni ga ying ka sam namarไปจังวัน